Kawai kena ka patip katang kum ka jawana kadai ka khun jong reveren uba sakariniam haka balang ka jongki udai bru bangai bat uba berking ba haka balang ka jongki ulang ro ubri ubas niu ba uju cho ka thanga ka jong ba kam ngai bat kam le kat kum ka jingkwa ka jong kum ubri uba sakari ka balang ka jongki haka wei kas ngi haka yung manai ka jongki uli tho iki para bangai chapang ka thanga ka jong bat ula penyeng ro yaka khamat ka jongki pakan ye tho yela de ba maka ka dei ka brio ku bom le bat ka bom ngai kat kum ka jing kwa ka jong bat kat kum ka mon jong ble kata ka ba pan long yu ba un sneu le rai ba u kum u brio ba chakri ka balang ka jong ke ha ka jan met ka ba ka jona ka tang pe ka dor jong ka lenti ka ban yai jong ki ba hok cha panek bat ka lenti jong ki ba pom bakin po sha du jok ha ka sni ba khat do ka jong ke ha ka ta ka por ka lia sneu bat ka lia e ya ku pa jong ka ba open lao jan yi ka kami ka jong ka ba un ai jing sneng ka da uding sempat lo to wa hel ble da tau ding sempat ba un ai jing sneng ka ba kan tiban i ye u bat ya ble ta ka masim bat da ka do not ka jong ka hadin ba uledap lo sempat ya ka hang ta ka jona ha ba ka yo i ka ta ka la ting bat ka la yam la le no cha jing thia bat ka la thia hadin ba uledap sempat ka ana ka la wan cha jing thia da ka jing pang ka met bat ka do not ha jing thia ka la thia bat ka la yam kat bat ka khun ka jong ka hakas ni babot ka joana tang sai ye ki jan ka jong ka ba don ka snam hamar ba ka yo i ka mi ka jong ka ka buri ka ta ka jan ka jong ka ka mi ka jong ka ki yo i ka ba ka don ha ka jing te ka long ka wa dom ting kon ka ni ka di ka ba ju ji ai ba i kin te ka stang ban ki sam la bat ka sneng ro ka ba kan nam slem show kan san long kum ka long ka mi hadin ka ta kat ba ka dang pha sum ye ka joana Riveran ulawan hangta ula pai ka ana bakan mi shaba ba udan ni e ban kren ni ka khun ka jong ula kali ka jowana komno ka kmi ka jong phi ka kai phi ne em ba phil stang ban khi samla kali tho yu ba ka lai kai hangta ula ongi ka manta phil stang ban khi samla u chan rang he un sapi ji phi yos ni ka ana ba ka sngap iki ula ongi ka ngati ba phi sngap ini nadu manta phi de ban sumano ka jowana kum kate ka bala samla Hadin kata kat ba ka jowana kadang ai bam sniang kaliya sneu badan bawan daw kulai kala lay ban pe hangta kaliya iya Samuel bad u wolf kidi ki briu ki ba lai im na ka jing ya cho jong ki ar kan hon ba ki ka nek siar Samuel hangta lo pen hiare ta briu ba ukit ba do long ka jowana banga ka wa ban diu cha nga bangan diu ha ka ta ka pom ko jong fi ka baw dang di hangta ka jowana ka lakli u wan na e ulong ka ba ton por ban yi thoi ka on si thoi ka ka wei pat ula phai ka ban pi ya ta briu ba okit hamar ba ula mo bat kiu ha ta ku lai chong ula ka lon na hamadan ka jowana ba ki yo i ki ba ki man sao te hang ta kala yarab iki ban sumar iki kala tani ki chaka sem snyam ka jong ka ha ka jing sumar ka jong ka ya Samuel kala simi ka tari kala khlong ya kuli naga met ka jong ado ba kala la ban khlong ya ta kuli Samuel la sneu kemen bad ula ai ko ble ka bat ula ye thuru ka ye ka karte ang ka jong ka jowana kat ba ka dang ton chakata ka sem sneu pa jong ka ula pe ka na ka jing khang yen ba ula sedang ban internet ye la ka khun ka jong kat ba ka ana ka dang bkhre sum yu ula ongi ka khun ka jong ki menta kala samla ana kala sneu pala ye ka ta ka jing karen ka jong hadin ba ka jowana kala de ban ai bam snyang hakat ka por lawan ku pa jong ka wo hakat ka por ula ba de ka pistol ka jong la mod ban siet ya ku pa jong ka Samuel ula pan senge yo ku pa jong ka jowana ula wan ba ula khode ka jowana bakan pan sum yo hakat ka sum ka jong kat ba udang pha ai ka jowana bakan pan sum yo ula ongi ka piti em ba ka kmi ka jong pi ka klem le kat kum ka kam ram ka jong ka pingi ba hau ble ki dan hi ki daw hakat ka por lawan ka ana ka longi o mem de ban le kom ne ba ka khun ka jong ni ka dang ret ulang ka ngam kwa ban juba pipi yang sa juba phau ble ha ka por thia ka ana kalamut bani thia ba do ulang ka an nai ba uble hi uladan da ka wipat ka jing thumu ha ka sngi babot riveran la phai ka jowana man pen yap yaw snyang joke ula phai ka ana man ai ka pistol ka jowana kam ban sei la chimeta ka pistol bat ka se pen yap ya taw snyang joke Samuel ula ya sneu ba ula li pe na ka jing thang yen ka jowana kal simpat da ka shaku bat kala dong penyap ya taw snyang hadin ba kala dep kala reit bat kala yam hadu ka chan met kala chang parkhat ha jing thia pakam tem ka e ka jing thamo ku pa chang ka
Hakas ni babot ka ba ka jowana ka dang kaliang jay. Ko ba jong ka ula pi ka na kabalay. Hang talawan ka tanga ka jong kalaong iwo. Ngayo iba mi pi yala ka kun la jong. Ka de ka pop la da mi pi yala ka kun. Ula tha badulong ka kam de ka pop la da uya chong kurim bad yala ka kun. Ka de ban cha ka kum ka jing kwa ka jong. Ba kam de ban thot yake. Ka ana kalaong iwo mi long kum usnyang ba jaklia. Hakata por ula sniu pitar ula law yo bel jong bad ula sempat ika. Hakas ngin babot ula kidika sakawe ka kharkhana jong we briba saina ka jawana ka lapi jiki na ka jingkhang yen hading kata kala liban a jing bam ya uvo bad o samwel uvo fula chimi kata ka jing bam bad ula lecha pain khana samwel ula bodde ni o ula panaka ya we to lai ba udan kam karke anda ula yo ya ta to lai ka ba uvo udang chong pain khana ula pan hap ya to lai haron dak jong uvo bad ula tan ban paniyap yu Vovula yele kat bala ban yada yele te. Ula sidio Samuel dak pistol Henry la su ban yele ba Samuel ula tan per king yaw to lai hadu ba ula klat. Jowana hang ta klapi tang dak himan kamnot ban le e. Hading kata Samuel ula pom lang khol khai yakta kamed yap ko jong bad ula ai bam sniang yakisliang jong ka Jowana. Ula ongika ba ladangam penyap yu unsa penyap yenga. Hata khana uri wren ula phachana ikawe ka kalam kata ka kalam ula puntai ika centur ka jongka bat ula khang da uwi tola ka ana hangta kamnot ban le kala haban sa kat ba ule hadin kata hayung mani ula pande ranya ka barogi para bangi hakata ka bala kimong e hakabiye de bat kata ka jingle jong uri wren ika tanga ka jong na marba kingi bat ki burom yu hakata ka yung mani ula ye thuk khana ka biye de chapang ka jongka Jawana kalau orang kami ke jangka balik pi cai ubo onle yepi hadukan ni kan ni lada yang ngakum ni ke bahaya ngapa nganiap ke kami ke jangka hak terpor kalau kut timot kalau penyiap jelade hau terlai hak tahi ke jing mane Riveran hamar ba uyo ika ula pangkut ya ka jing ya thuk khana ka jong da ka ba uang ka de ka jing sisa ka ba ubele ula pensitom ya kan sayo ka pop ha du jok kan sacha dung ha ki chia abatar hadu ba la play ke senam hamadan try to map yang ngal persang ban pengkelaba mud ika ngal persang ban sniang ban sempat ika re kim dan jing mendoi hayeng pat ula cho bat ula sempat ila de ba usnya tho ba ubakla hakajan mit ke Jowana kala lei kan do bat u Samuel kal kwa ban IT no ika jing long soti ke jongka hau Samuel Henry Samuel ngkwa ban le kumta ba uyo ika ba kadang ren bat usnya tho ba kadang kadau ba ka kwa ban le kumta hakas ni bobot kan ba ke Jowana kadang thea Riveran ulawan badula ongika ble ula map yang menta ula khodika bakin yele cha hing mane apo yang mane ula duai da ka bawang atrai melio iba katanga ka jonga kamle katkum ka jing khami lenti ka jome kata ba kam i yanga bat kam i yame katkum ka khun ka jonga ka Jowana bat nga ngin se ya chong korim na sapen sei so na ya ka jing ya chong korim ka jonge Jowana haba ka yos niwe kata kalamut ban phet ula bat ika hangta badulong kani kade tang kawe kamon jong oble ula simi ka kalam badula pandai ka hading ka tawlo si ka sa ti ko jong ula mud ban pendeng jo bareka bakin ya song kurim hakata por lawan Samuel ula badi ka pistol bad ula maham si diu ula ong yu kani kade ka khun ka jome ngalawan ban pendai ka hang taw la kani yu sabi bad ula ai ka Jowana ka Jowana ka liyo man law ya ka ta ka kalam uri wren ula yo ban kani ya ka pistol jong o Samuel bar ula siat penyap yu hading kata ula tani ke Jowana si ula bom ula choi ka bat ula bat bore ka hakas ni bobot kan ba uri wren udang thea ke Jowana hakat ka por kala phet krat ka chaba ka boy hadu ba kala boy ka we ka chakari jep kala telot bat kala kelon hadu kas ni bobot dadan ki breu ka ba lap ika hangta kala kit ika hak kali ke jongki taw breu ba kit ika ula hiar bat ula le ban pe ika hangta ula yo ika ba kadang samla ti ulakid ika ba dulalig di ka hawe ubrio ba penyayaw yaki thedi men ko Jowana namar ba omdon jakasu ika ba kanim kala im kala chong la sa angta hado ba kala he harkat sibon ki thedi men hakata kaying hakawi pat kasngi ko Jowana kan ko ban snge no yakata ka kam auria kan sa imna da ka jing im tamai kunta ka paralok ko chongka kala yarap ika man penwat tengah ka hakawi ka jaka badan kawi ka ying ka ba penwat jing krong tau dalal ula jadi ka yo we briba tip kerteng komo weli ude briba ladan kon chandra
tang ba kurim ka jong kam don chong ka jawana kala monjor bani chong ba ta briu tau dolal ulai ka dur chong tau briu ukpa jong ka hakta kasni ulwan wa de ka hakta ka ying hakta kasni kala te ikmat ka jong ka da ka jai ukpa jong ka ulalap ika lengba ka sain badan hauran dang jong ka hata ulapli kmat ka jong ka badu long ika ngalawan mani dai pi long u nang kwa choban mat ya ki jing jar na me sa chi sin nang kwa ban penyap ya me hak to por ula bitare ka ula lao yo bel jong badu la sempat ika kaparo lok jong ka kalawan bat kali yo i kata kala bitar kala sei ka tari ka jong ka bat kala pom yu uri waran hak to por ula bitar ula kani kata ka chaku bat ula dongi ka ka jobuna hak to por kala liban simi kata ka tari kala od yo rendang jong hadin kata kala le ikan do bat wayu brio kala kerpat yu ban yarap ika hanta kala siu yu de ka siar ka jong ka bun od yo thale jong ka tau brio ula simi ka chaku bat ula bud ban od namar ba not ula sange no ti hak to por kala simi kata ka chaku bat kala od yala u thale jong ka hadin kata tau brio ula yarap ika rengkat bat tau dolal bakan le ban kan do bat tau uili udu brio baka khmi lenti bakan ye song kurip ti kani ka benta jong kani ka film na chapter 2 bat chapter 3 ka bakar teng brimstone 2016 kala kon na hang ne parlo lara pis no tanadi kani videos no ba like bat subscribe min si kan do par hak we pat ko video oblesibon